jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ban la u lyngdoh rangbah ïa uba la jied na pdeng ki briew, ba la thung ban long u nongmihkhmat ki briew ha khmat U Blei, ban tyrwa ïa ka jingai bad ka jingkñia na ka bynta ki pop. U lah ban sngewlem ïa ki jingbymtip bad kiba bakla. Namar ïa u hi ruh la ker sawdong da ka jingtlot. Bad na kane ka daw u dei ban tyrwa jingkñia na ka bynta ki pop jong u hi, bad kumjuh ruh na ka bynta ki pop jong u paidbah. Bad ym ju don uba shim ïa kane ka burom ha lade hi, hynrei la khot ïa u da U Blei, kumba la long u Aaron. Kumjuh ruh U Khrist um shym la pynkhraw ïa lade ban ym dup pynlong lyngdoh rangbah ïa u, hynrei la thung ïa u da uta uba la ong ha u, Me long u Khun jong nga, mynta ka sngi nga la kha ïa me. Kumba u la ong ruh ha kawei pat ka jaka, Me long u lyngdoh shi junom katkum ka riti jong u Melkisedek. Ha ki sngi ka jingim jong u, ha ki sngi jingim pyrthei jong u, U Jisu u la tyrwa ki jingduwai bad ki jingkyrpad da ki jinglynñiar bad ki ummat ha uta uba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap. Bad la shahshkor ïa u namar ka jingriewblei jong u. La u la long u Khun, u la hikai ïa ka jingkohnguh lyngba kata kaba u la shah shitom. Bad haba la pynjanai, u la kylla long ka tyllong jong ka jingpynim bymjukut ïa kito baroh kiba kohnguh ïa u. Naba la thung lyngdoh rangbah ïa u da U Blei katkum ka riti u Melkisedek. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 110. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. U Trai u la ong ha U Trai jong nga, to shong ha ka kti kamon jong nga, naduh ba ngan pynlong ïa ki nongshun jong phi ka jingïuh kjat jong phi. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. U Trai un phah na Sion ïa u dieng synshar ka bor jong ngi. To synshar hapdeng ki nongshun jong phi. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Bad phi ka don ka jingsynshar ba iphieng ha ka sngi jong ka bor jong phi, ha ka jingphalang bakhuid. Na kpoh ka kmie shuwa ka step phyrngap nga la kha ïa phi. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. U Trai u la smai ïa ka soskular, un ym kylla. Phi long u lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Phi long lyngdoh sha bymjukut katkum ka riti u Melkisedek. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 18 haduh ba 22. Ki synran jong u Ïoannis Baptis bad ki Pharisi ki la ïashah jingit. Bad la don ki briew kiba wan sha U Jisu ban kylli, balei ki synran u Ïoannis bad ki synran jong ki Pharisi ki ïashah jingit, hynrei ki synran jong me pat kim shah jingit? Jisu u la jubab ïa ki, ki lah mo kiba la shah wer sha ka jingkhawai kyntiew kurim ban shah jingit katba u nongleit kurim u dang don bad ki? Katba ki dang don bad ki ïa u nongleit kurim, kim lah ban shah jingit. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki, ha kata ka sngi te kin sa shah jingit. Ym don uba syrdep da ka lyngkhot jaiñ thymmai ïa ka jaiñkup barim. Lada u leh kumta, ka syrdep kan sa tar na ka, kaba thymmai kan sa tar na ka barim, bad ka jingpei kan sa kham sniew. Bad ym ju don uba buh ïa ka waiñ thymmai ha ki law snieh barim. Lada u leh kumta, ka waiñ kan pynpthei ïa ki law snieh, bad ka waiñ kan duh ei, bad ki law snieh ruh kin duh ei. Hynrei ka waiñ ba thymmai ka dei ïa ki law snieh ba thymmai. Ka Gospel jong U Trai.